Jing pulih na kitab jing penpau kalong balai kot kat sau hadu arpau. Hau angel nong penyai ya kabalang Laodicea to thok kumne. U amen usaki balak ban syania ban pasisya utenrai jong jin thau ublei udon ban ong kumne. Ngatip ya kikam jong pi. Ngatip ba phim khluj lemne pija. Kano ngandakwa ba phin long kane ne katai. Shit ne kriat. Henrei namarba pisulong blem klem khluj ne pija. Ngan preno ya pi nakasintur jonga. Pi yai ong ngalong ubariu spa bad bapahu pahai bad ngam duna ei. Pim singau tu satia kano pilong ubarai tong. Katno pilong uba isang sot bat ubaduk. Katno pimadla bat piling koi. Sim jing sneng nanga. Totit nanga kaksiar bala prang hakading bat pinruk spa da sisa. Totit kijan pong bali banda yala karany karem. Totit kajing sle ban kelan ya kikmat jong pi bandu yoi. Ya uba nga ngamai ban nga sempat. To im singi baduriap yakane bat to kela kabamut. Hakami nga yeng hajin kang bat nga tiet. Lada uno unya singawi kasur junga bat unpli yakajin kang ngandrung hapo yeng bat ngan song bam lem bat mauru lem bat nga. Aktin jong utrai. Kolmen kopara ni puson ya kini kirkot nakane ka lenong keba lai mata kesingi ban pen kre yelade ban long kita kiba kuj bat kiba bidor nakabantau kris bat kaba kongsan kalong ba Nindup yok kej ya uso jong kajing suspa jong utrai jongi uji sukris. Kadkot kebakat niau keong ngalong baru spa baru pahu pahai bat ngam duna ei. Ki bun ki para bangej bat ki para Kristan hakini kisngi hakajaka ban don yaka security da ujisu Henry ni kam yabe yaka financial security dan economic security kata kepamut bangin don kaspa kapau kejing don kejing em ha kata kerukom bangim don kam ban kuslai ru em kene kejing perkat jongi ong ujisu ha kene kejing pule bang hitang setiap yok sengau Ngi penban langi sengau kilong ngi bangilong kibaru spa Henry ngilong kiba duk kiba raitong kiba isang sot bat kiba lengkoi. Tian markata tungin ya puson wingin pej jakir komle jong ngi kum ki Kristan ne kum ki para Kristan kibadon saudong jengi bat hapedeng jengi. Bun napedeng jongi menta ngi yabe yakane ya kajing klan jong kajing don kakamai kakaji. Bat ha keba ngi yabe yakane don ki shikurim ki kanglat yakasaindur jong ublei ban don ki kun kikti katba ais ne ublei yakaba kata kajing semai bat jingkular adap semai adap sport hakmat jong kabalang lomba usakri jong blay kileng dok soblay kibede ki paris pris lane kino kileng dok soblay jakiba u paris pris ula aibor ban saki nakaliang jong kabalang tikumta ki ya bun kam bat ki ya perkat kenang ba ngandup long ba bit ba biang hakayok kakot te ki kwa bandon tang wei kun bat kebas ngosi kalong da kabale yakane ki penken ru ya ka hukum ka jong blai ka hukum ka pasan
ke ong wat ong penyam te da kumta apa ki khanglat dan ki le da kino ki kom ban penduk ya ka jing don bat ka jing roi jong ka jing im leng ba ka jing long kemi bat jing long kpa te ki la khanglat ya ka saindur ka jong blei ha ka jing im jong ki te dei na ka ne ka daw larangi ya puson ya ka kom le jongi ba de ka ne ka bang dang sudiap yo sngo na ka ne ka jing pule ka long sisa ba kum kita ki balek kum ta ki long ki baduk ki barai toy ki sngo ba ki labiang ki la ban pa school ya ki kun ha ki college ki university ki barem kan no bat anda ki lapas nga kum kupa nga kum ka kemi ngandup sngo sarong bangadon kum kita ki kun pause ngilong ki ba rai toy ngilong ki ba rai tong bat ngilong ki baduk bat ki ba lengkoi te lada ngilale ya kum kine pat ngila khangla de ka saindur ka jong blei to ngin ya kala ka pamut no man kasngi ni nakane ka Holy Redeemer Renewal Center ni ai ya ke tin ka jong blei happy ki para banget ba ngin long ki ba ke nakabatia bat mi nakabadum de kane ke de ka wei ka ba ngi lawan puson ha kane ka sngi thoding ba ngin yan ba ngin nom ya long chu kumta te nomor kata ke ba ngi haban le u jisu hangne loong to thit ki jan phong ki bali banda ya la karan karem kajing phong ka bali kajing phong ka bali ka de ki kam hok ki kam ki ba hok u jisu ha ka gospel ka kum Yohanes long ka khat sao khat ar khuwei wong kum ne kad uba priang ya ki hukum jonga bat uba kongo ya ki udai uta uba i yanga ukpa jonga un i ya uta uba i yanga ngaru ngan i ya u bat ngan penpau ya lade ha u bun sin ngi haba ngi let sha ki retreat khamtame lada kileng dok seblei len kino yalap ki ong hato pi jau blei ngi berkhoi ngi ong ngi i tangba ngiem ko ngu ya kaktin ke jong utrai ti kumno ngila ban i ti nomor kata tungin ya wat ya ka jingkhang ka ba dei u jisuhi bat ngin rung kumba ha kane ka snem jubili ladon kadak kasin jong ka jing pli ya jingkhang ba dei hakidai sis ka dei ka jingkhang jong ka jing meneba katedral re kumha nong ba rom kidon san teli ki jing maneba ya ki ba la pli ya ki jingkhang ka balong kadak ma pen i bangirung banyo ya ka jing ai jong utrai ni de bandrung lengba ka jingkhang jong ujisu kemut ka dei ujisu hi bat sak pat ngi haban le ban le ya ki kam ki ba ujisu loong ban bud ya ki jing hikai jong u ban le kam isne ban pej ya ki baduk ban pej ya kitu ki ba sitom ya kitu ki ba syaban ben ya kitu ki ba syak set patok nomar bangi di ban ken mau ya kata ki ba ulaong ya kata ke ba phile hakine ki ba rit ki jonga philale yanga kita ladang ngile kumta te utrai ublei ubasong hakaket endang ngilik pai se u unsaong ale kokun bat hakata kapor ngin salong ki bakemen te kata ka ba ngi phong ya ka jainli ngi thit ya ka jainli bat ka poin ka bakhadu ka ba ngi puson hakane ke janmet kalong na ka dukhat ka ba arpau ke ba man kapor ngi jiyo sngo bat kene kede ka timru ya ka ba ngi ya puson bat ngi le rublei hau bunai jun kami ngayeng hajin khang bat ngatit ujisu utit ha kijin khang jong kidonot ki jongi man ka step henrei bu na pedang jongi ngim juple haba ngi ke nakapatia man step dang step kadai ke jing tiet jing khang jung u ba ngidang la ban pli ke ban ong ba manta sa sisien la ai happy ya kane ka sngi
cái chính khót ya phi cả lòng và phiền ít yau trai ublei jong phi nadu ka donut jong phi baro nadu ka men sim jong phi baro nadu ka jing mut jong phi baro bat nadu ka bor jong phi baro te henrei bade ngim ju khot yau jisu da ka ba ngi it kum ta yau blei ning kong bat ngi it ru yau pramarjan kum bai la dehi te haba u jisu wan bantit ya ka jing khang jong ngi ngin om sngau thu ya ka jing tiet jong u bat ngin be ya u me wan ban pen salia yangi te henrei ji ayu ladangi pili u jisu un wan ban songlang bat ngi na don ha kata ke jing ya long parlok lang ya bam lang bat u te ka no kata ka long ka ba sngau tenat u bang le sngau meneru na ka Yohanes khat sau arpuwe jisu wan ban pau hangi te ba unduk wan ban pau ni don kam ban kala ya ker kom im jongi ban mi na ka jing dum ban let sha ka jing sai to ngin om sha pen sawa da ki ju ki tin ya ki ba yo sngew na ka lenong ka ba ning kong jong ka khot ki khot khat new ter khat la ka sau ter jong ka ne ka lenong ba ning kong jong ka gospel ka komi Yohanes ka jing sai ka lawan sala ki jong tong ba ki kham let cha ka jing dum pa ne ka jing sai ti to try jisu uba la play ya ka snam jong u na ka bantai jongi un ai bor yangi ba ngin lek ban thit ya ki jan ki balik ban tap ya la karan karem ta ka bangi le de ki kam ki babha bat da ka ba le kum ta ngin sas ngau thu ya ka sur tit jong u jisu ha ki do not jongi bat ngin pli ha u tu try play un ya rap yangi bat to ka Maria ti suti ya ka ba haka lai thu lupa ya par khot ki jingjia ka ba njia haka jing im jong jisu hare kalala ban sha te ngiru in bud ya ka ju kalenti to try u play un ya rap kam tame lengba jong ka jing sa ka Maria bat jong umen sim ba khoi en ya ro yo try jisu Christ trong ma chinom amen.